Yn ïaroh bad pyndon burom la ka por. Ïa ka sakramen kaba tam ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ba ka long kaba nyngkong jong mynta bad la por jong la shitom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom la ka por. Ïa ka sakramen kaba tam ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ba ka long kaba nyngkong jong mynta bad la por jong la shitom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom la ka por. Ïa ka sakramen kaba tam ka duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ba ka long kaba nyngkong jong mynta bad la por jong la shitom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïaw ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la khun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba ïeit bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, bad ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi ba dei kiba pang kiba shitom. Ko Blei, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba khatsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew kaba khatsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap da ka jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmynhok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tngmir ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang kito kiba lang ar mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Eucharist Jesus, we praise and thank you for giving us this beautiful day to experience your love. Thank you, Lord Jesus, for being with us all throughout this day. Thank you, Lord, for protecting us from all kinds of dangers. As we are in your presence, we remember your promise. You said through the book of Joshua, "No one shall be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not fail you or forsake you. Be strong and courageous, for you shall put these people in possession of the land that I swore to their ancestors to give them." Jesus, you promised us that you will be with us always. You will be there to support us. You will be there to guide us. Thank you, Lord Jesus, for your accompaniment to all throughout our life. As we are in your presence, we place before you our Holy Catholic Church, our Holy Father Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all the forthcoming programs of our center, the Bible conventions, retreats. We pray for our fathers, Father Joby, Father Lijo, Father Nicholas, the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish and all its various programs. We pray for all our parishioners. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, let our presence in these centers will bring blessing to the people around. Through our very life, many may come more closer. We pray for all the persecuted Christians in all over the world, especially all those who are suffering because of their faith. Jesus, Be with them, support them, and guide them. We pray for all the persecutors. Change their hardened heart and give them a heart of flesh. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know, all those who are bedridden, all those who are in ICU, all those who are at home. Jesus, if it is your will, grant all their heart desires and touch them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for all the terrorist groups in all over the world, those who are destroying peace and harmony in different parts of the world. Jesus, be with them, forgive their sins, and give them the grace to change their life. We pray for our country and all its problems the country faces, especially the persecution going on in different parts of our country, Chhattisgarh, MP, UP, and on different Odisha and different parts of our country, different states of our country. Jesus, touch every leader. Give them a heart to understand every people. Give them the grace to support each other, to help each other, to accept everyone. We pray for all those who are sick and suffering, especially all those whom we know. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who are abandoned, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for the doctors, nurses, and the paramedicals who are serving the humanity. Especially we remember and pray for the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for. Give them, the Lord, the grace to understand that life is a so precious gift. It is given by you, you alone. We pray for the people, all those who asked our prayers and all those whom we promised our prayers, especially all those who are joining us in this online service. We pray for the innocent people who are in the prison. We pray for all those who are traveling now in different directions, by air, by water, and by road. Be with them, Lord, and accompany them all throughout their journey so that they may reach their destination safe and sound. We pray for all the departed members of our family, our congregations, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for all the childless couples. We pray for the young boys and girls, those who are searching for job, those who are searching for their life partners. We pray for the couples those who are at the point of divorce. We pray for the sick, those who are at the point of death. We pray for our own family members, those who are away from us. Be with them, Lord, support them, guide them, and protect them from all kinds of dangers of body, mind, and soul. We pray for the people, especially those who are no one to pray. Jesus, we ask you to be with them. We pray for the people, those who are suffering because of the natural and man-made calamities. We pray for the people, those who have no food to eat, those who have no shelter to stay. Jesus, give them the ways and means to support them. Once again, surrendering each one of us, asking your blessings upon each and every one, all those whom we promised our prayers. Surrendering everyone at your feet, asking your blessings and mercy upon each and every one. Once again, we raise our heart and hands and we praise. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh Jisu Khrist.